En ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam haduh bad ba la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. En ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam haduh bad ba la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. En ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam haduh bad ba la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba shah la beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, u la pynrung bad jong ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ha ka disa jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim, ka Trai ka Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ki pampang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bymjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bymjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Kane ka dei jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei ba kyrsoi na ka shadem jong U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka um oliu ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity Bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan lyndoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba synran ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba don ryngkat bad ngi ha man ki kynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ba ïada ïa ngi na ka diengdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jingjynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ban tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ban tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ban tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we bless you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings which you have showered upon each one of us. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, we place before each one of us at your feet for your blessing. We place before your Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its forthcoming programs, the Bible Convention, Youth Retreat, Pentecostal Retreat, and all other programs of the center. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of the center of this parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. We place before you our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are helping us in different ways, and all those who are working in our campus. Unite us together, Lord, in your love, so that whatever we do, we do for your greater glory. Let our presence in these centers bring blessing to the people around. We ask your healing touch upon all those who are sick and suffering from cancer, HIV, AIDS, kidney, heart and liver problems, and all other kinds of contagious diseases. We pray for the jobless people, the childless couples, the couples at the point of divorce, the sick at the point of death, the young boys and girls who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. The children, those who are abandoned, those who are no one to look after, those who are abused, those who are kidnapped. The doctors, nurses and the paramedicals, those who are serving the humanity. Especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. We pray for all the broken families where there are no peace and harmony. We pray for those who are in the prison. We pray for all the soldiers, those who are tirelessly working for our country. We pray for all the persecuted Christians in all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries. MP, UP, Gujarat, Odisha, Chhattisgarh, and different states in our country, India. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, especially remember and pray for Israel, Iran, America, and all other countries, those who are affected. We ask you, Lord, to bless all the departed members of our families, our congregations, and our parishioners, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We ask you, Lord, to bless all those who are joining us in this online service. We place before you all their heart desires and intentions, their struggles and difficulties, joys and sorrows. Be with them, Lord, support them and guide them, surrendering each one of us and our family members at your feet, and all the intentions of the retreat center and all the programs of the forthcoming programs of the center, blessing everything at your feet. Especially remember and pray for Father Lijo, who is conducting and waiting retreat for the candidates in Dimapur. Surrendering everything, everybody at your feet. Once again, we raise our heart and praise. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen.